Kublai bi baro ki viewers kamta me ki badai na podcast state megalaya ki kun samla ki badang apni linti kumno pinyo ila ki kam ki jam ki jom ki kumno pinyo bana apply na unta ki kam sorga tele hagne ki video ne pe hagabedei ban ki kam sorkar kata kabala apply hapo ka Assam Rifles Recruitment Arjana Pandreu ka total number of post kadon hadu chispa khanyo tuli ki total number of post kan ma bha chispa khanyo tuli ki total number of post te lada ki don chisha kata kamen sim ki da trangsha ban apply kam lada pi penbit penbiang nam ta ka qualification jengki pila ban apply nam ta kini ki post prepare mo jika yakini ki post prepare apo ka Assam Rifles pila ban submit offline kata tanglong ba ka email address mo tang lang ba ka email address pihak ban shu send lang ba ka email address te pihak ban shna pdf ya documents ki jungki sa send kalong offline kata mo te ka recruitment rally in perlong po lokra Assam ke sam ha menta ya ki post nim la ne vacancy details kubdei jungki rifleman la ne rifle woman ki don khandai post santali ki post rifleman but rifle woman ki don khandai post santali the warrant officer cipher kadon ligi post hawaldar clerk kadon light ligi post electrical fitter signal kadon art ligi post lineman kadon wega post armorer kadon art ligi post mechanic kadon wega post electrician mechanic wega post metal smith wega post mason art ligi post storekeeper wega post vehicle mechanic wega post engineer mechanic wega post ban ka salary lani kita ki jingyo ban kuwe ki jingyo hakabe dei ban ketika Assam Rifles lawan kan sasiu kat kum ki rules jong ka Assam Rifles mo ya ka salary lani ka tulo deklem batai hang tu kan no de la pentip lembaga notification ba yang ka tulop an ai ka kum ka Assam Rifles rule ka educational qualification te ki candidates ki bakwa ban apply nam ta ki ki post ba fer mention ya ka kerdan mention ya ka kerdan hapo notification ru henry lada pikwa ban apply te ilashu ong hangne submit yaki documents ki jongpi kalong ba ka emails te ha ka emails ha ban attach ya gini mo ha ka porba fi submit ya ka application attach ka educational qualification certificate te fila pass class ayu class 10 12 degree kata te attach be kita mo bikin sa check hi kanyang te kin sa jit hi kata kadika kumno bapin apply offline kumjuru ka domicile certificate haban attach lang haban ashna pdf lang haban send lang caste certificate ITI or diploma certificate nabta ki mechanic lineman filter ter pidi bandon ya ka ITI certificate mo ka ITI certificate kadi ka pakongsan di lada pi apply nam ta gini ki post ba fer like no rifleman la ni rifle woman di pihak bandon baik ITI certificate but kumjuru ID proof kala bandai ka voter ID kala bandai ka Aadhaar card la ni driving license but we de kata ka ID proof nangta pila aban send sha kan ni ka email RECTBRDGAR te thok be ya kan ni ka email address kadon hapo ka notification ru check ang tu nangta @gmail.com klik ka link download ya ka notification la ni advertisement check kuliah bahano tu wala dapi ko aban apply send ya ki documents ki jongki lembang uniu email nangta ha ka application phi ban cho komne application for compassionate ground appointment ha ka application phi ban tho komne application for compassionate ground appointment ti nakam ta ki jingtip ki bamni hangni la ai ru ki phone number wan num sngo ting lani wan num sngo thu bakla
Ilesi pong ngam nang ngam tip no ban ai nali ngam sutu bha qualification kumno henre ngon ong phi haba kani ka Assam Rifle kala ai kini ki helpline number phone be ni kini ki helpline number ha kali bania namo pinyo ya jing shan kumno ban apply but kat kum ke jing kwa jing phi ba phin kali in batai be kini gidi ki number 03642585 03642585 8794101693 di phila ban call yakini ki number ha po nadu ka khnai be German step hadu ka san shiteng janmi ti nakum ta jing tip ba bania mo call be ki number kita ki total number of post ki bedang pelai chen hapo ka Assam Rifles hadu chispa khanyo di ngakar pat dia ki candidates ki bana po state Meghalaya ru apply be nakabanta ki post bapher lada phila penbit penbiang qualification ban ITI certificate tangatahi manongi fi stay tune nam tagi wei pade ki khubor like kam ban wanam clap pat ban share like ban subscribe nakabanta ki wei pade ki video Kermen berpindah lada pi apply nam ta jadi post. Malaysia